Long ba la kyrkhu ïa U Trai. Haleluya. Ha kane ka por kaba mynta, nga ai khublei ïeit eh ïa phi baroh kiba shah shkor ïa ka ktien jong U Trai bad kiba peit ruh ïa kane ka YouTube channel ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Te sngew ha kane ka step ïa U Mynsiem Bakhuid ba pynlah ïa nga ïa phi ba ngin wan ha kane ka por ïa kaba ngin ïa shah shkor ïa ka ktien ka jong U Trai. Kaei ka ktien jong U Trai ka don ban ong ïa nga ïa phi iwei pa iwei baroh ha kane ka por kaba mynta. Khnang kum ka jingim ka jong ngi kum ki Khristan ba ngin long shisha kata ka jingim kaba ïadei dur, kaba katkum ka mon ka jong U Trai. Te ha kane ka por kaba mynta, to ngin ïa phai bad nga sha ka ktien ka jong U Trai na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong, ka lynnong 3 bad ka dkhot 2. Ki kyntien kiba ong kumne: To long pha kaba sharai bad to pynskhem ïa kita kiei kiei ruh kiba sah kiban sa ïap noh. Namar ngam shem ïa kita ki jingleh jong pha kiba la dap janai ha khmat U Blei jong nga. Kane ka ktien ka jong U Trai ba ïathuh ha kane ka kitab Jingpynpaw ka lynnong 3 ka dkhot 2. Khamtam ine i kyntien lei iba ong, to long pha kaba shakri bad to pynskhem ïa kita kiei kiei ruh kiba sah kiban sa ïap noh. Kane ka ktien ka jong U Trai kaba une u Ïoannis u synran jong U Trai Jisu u thoh sha kane ka balang Sardis. Thoh sha kine ki Khristan hangto. Namar ka jinglong mynsiem ka la hiar ha ka jingim ka jong ki. Bad ka long ruh ka jingmaham ïa nga bad ïa phi ruh kumjuh. Ba ngin ur lane kyllon ha kane ka bynta kumba U Trai u maham ïa kane ka balang Sardis da U Mynsiem Bakhuid lyngba une u shakri u Ïoannis. Wat la phi sngew ba phim don pop, lait noh ka jinglong blem blem bad ka jingshoh samthiah ha ka jingim ka jinglong mynsiem. Wat klet ba kata ka long ka daw jong kiwei pat ki pop. Haba u briew u samthiah um ïohi ei ei ruh ha ka jingmut ba kynja mynsiem, kane ka mut ba u matlah ïa ka pop jong u, um ïaleh thma pyrshah ïa ka bad namar kata um lah ban jop. Ngim lah ban jop, um lah ban jop, kam lah ban jop lymda ngi ïaleh pyrshah. Un duh noh baroh kaba u la ïoh ha ka lynti ka jingim mynsiem. Bad namar ïa lade u ïap, um lah ban kyrsiew ïa kiwei ban im. Um lah. U lane ka, em. Nga lane ma phi, em. Lada ngi la ïap noh ïa lade kumno ngin lah ban kyrsiew? U ruh u la ïap noh ïa lade kumno u lah ban kyrsiew? Ka ruh u la ïap noh, ka la ïap noh ïa lade kumno lah ban kyrsiew ïa kiwei? Kumta ïathuh ha U Jisu. u syiem jong ka jingim bymjukut. Ong ïa u, ong ïa u, Trai, pynkyndit ïa ngi lane ïa nga da u Mynsiem jong me ba ai jingim na me. Kyrpad ïa u Trai, duwai da kane. Ong Trai, pynkyndit ïa nga da u Mynsiem ba ai jingim na me. Ong ïa u. Ba phi ong ïa u Trai, u Trai kumne kumne hi un shahshkor. Dei tang u Trai, ym don da kawei pat ka lynti. Wat sangeh noh ban duwai ïa kane ka jingngeit. Wat sangeh noh. Kumta ba ym tang ba un pynim ïa phi ne ïa nga na ka jingïap bymjukut, hynrei ngin lah ruh ban ïalam ïa kiwei sha ka jingim kaba thymmai. Ka dei tang kane ka lynti Blei. Kumba la ong katei kane ka ktien jong u Trai, kitab Jingpynpaw ka lynnong 2 ka dkhot 3, kaba ong, to long pha kaba shakri bad to pynskhem ïa kita kiei kiei ruh kiba sah, kiban sa ïap noh. Kane ka ktien jong u Trai ka don ka jingmaham ïa nga, ïa phi iwei iwei baroh. Kynthup ïa nga ruh ba kren. Wat ong, oh, une uba la kren tu la long janai bha. Em, ngam long janai. Ba janai don tang uta, don tang uwei u briew, uta dei u Jisu Khrist. Ym don ba janai ha ka pyrthei baroh, baroh, baroh ngim long janai. Hynrei ngin beh sha kata ka pyrshah jong ka dak, ka jingkhot kaba haneng. Tang kata, to ngin ïa pyndem ïa lade ha kjat jong u Trai ha kane ka por kaba mynta. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por ha khmat jong u Trai, u Trai un da shahshkor ïa ngi. Ha khmat ka jong me keiñ ko Pa, ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist uba Nasareth, nga duwai da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Men dei isynei ïa ka jingim jong iwei pa iwei baroh, ka ïa Blei jong nga, kiba peit ïa kane ka YouTube, A Blei, kiba kito kiba la subscribe, kito kiba like, kito kiba comment, kito kiba share, haleluya, bad kito kiba peit ruh, A Blei, men isynei, men ktah, A Blei, men ktah ïa une u briew ba kren, men ktah ïa ngi lang baroh, keiñ ko Trai, da u Mynsiem jong me, ba men pynkylla dur ïa ka jingim jong ngi, keiñ ko Trai, men da weng lut ïa ki jinglong arsap, ki jinglong ïap ha kaba kynja mynsiem, ki jinglong ïap ha ka jingpyrkhat, jinglong ïap ha kiei kiei baroh. Men weng, keiñ ko Trai beit, da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Men trei ma me, keiñ ko Pa, ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist. Men shimti, men saiñdur noh ïa ka jingim jong ngi uwei uwei baroh. To men isynei shisha, keiñ ko Pa. Ngim long ei rem. Pyndem, ngi pynroi ha khmat jong me. Ngi ngeit men pynkhuid da ka snam jong u Jisu Khrist. Burom ka long ïa me ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh. Khublei shibun namar kata ka por kaba phi la ai ban shahshkor ïa ka ktien jong u Trai. Ngin sa ïashem pat. Amen.